Na Rympei U ka channel taki padba ka Bri U Hynñiewtrep. Kaliang Persha Voice of the People Party VPP haka khanai tarik jong luber kaladawa neka Meghalaya Public Service Commission Mpsc maka daiban penbet shwai ki jing bakala bat ban pen sange shwa yaka personal interview naka banta ka kam Meghalaya Police Service MPS haka shithi shaw chairman ka MPSC u joint secretary ka VPP uba symbol lang renja ulong ka party kadawa jor ban penbet yaki jing bakala bat ban pen sange no shwa yaka personal interview ka bompatla ban penbet yakani haba penpau ka jing sngokya halor ka jing jit ikin nong yakun nakabenta ka personal interview syaka kam MPS uba renja ulong nakaliang ka party Hadien bakala bishar benia kalala yaki jing bakala bajur halor kani ka benta nolor kata ulong ru bakatkum ka jing penbena ka bahaka arterik jong nailar arjar kat khandai ka rukom jit ka bakatkum ka vibe para 8 clause 5c ka batai baka cut off ratio jong kin nong yakun bansha khot chak personal interview Kyndon ka jingya pher ka banado way naka shipho hado way naka ar pointsan ka ban shong haka jingdon bon jong ki kam ki balaj wat la da shim ya ka ratio ka baret ka balong way naka ar pointsan ka jingdon jong ki nang yakun naka benta ka personal interview kala day ban long sapo ar ne sapo laingut naka benta ki khannyot liki kam Henry ka Jingbymshai jong kinang yakun kibasya jit nakabenta ka interview ka long tang arpun nyongut Katkum ka Resol balapan bananda ka commission haka arpusan trik jong jeliw arhaja arpusa uloong ka jingle jong ka commission ban penduna yakin nong yakun basya khot ka personal interview ka long ka bapen mi yaudak jingkali namar kamshim na don satya kanu ka jingpen banapat ba balapan banada ka commission ban penduna ya ka Jingbymshai kinang yakun Katkum ka jingpen banalat kam MPS ula benrap daka baong kaba kum kani ka jingle daka commission kalawan ra ka jing artatin ber ka jing sngokya ka bajur halor ka rukom jit yakin nong yakun nalor kata ya ka jing long hong bat kentang jong ka commission ka day ka ba penmi yaudak jingkali ong uteu nong yalam jong ka VVP